Ki pulit ka Anti Narcotic Task Force, ANTF, jong ka West Khasi Hills ha ka jingpynteng ïa ka thma pyrshah ïa u drok, ha ka 19 tarik u Nailar 2023 ki la pynlong ïa ka jingkhynra kaba jur ha sor Nongstoiñ bad ban ïoh ban kem haduh lai ngut ki nongkhaïi drok kiba ju don kti ban pynïaid ïa u drok. Ki pulit ki la ïathuh ba hadien ba la ïoh ïa ka jingtip ba thikna halor ka jingdon ki nongkhaïi drok hapoh sor Nongstoiñ, na ka liang ki pulit ki la pynlong ïa ka jingkhynra bad ha ka janmiet jong ka Sngi Saitjaiñ ki la ïoh ban kem noh ïa kita ki lai ngut kiba dang thmu ban die ïa u drok hapoh ïa u Nongstoiñ. Ki la ïathuh ba na ka met jong kita ki lai ngut, ki pulit ki la ïoh ban kurup haduh 3 gram u drok, kata 2 gram na uwei bad 1 gram pat na uwei u samla. Ha kajuh ka por, haba leh ka test hapoh katei hi ka jaka, ki pulit ki la lap bad ban pynshisha ba utei u drok u dei u heroin. Shuh shuh na ka liang ki pulit ki la ïoh ban kurup ruh ïa kawei ka mobile phone bad ka pisa kaba shong dor 5,620 tyngka. Kumta ki pulit ki la register ruh ïa ka mukotduma pyrshah ïa kita ki lai ngut bad la pynngat ruh ïa ki ha ka kyndon ba tyngeh kiba long katkum ka NDPS Act.